Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki nongyele ka kickboxing nagajala Meghalaya ki badan hapo kasatri jongka Meghalaya Association of Kickboxing kila yokhor saubsantali ki takma haka National Kickboxing Championship 2025 kabalalong hapuni naduka arpau tarik haduka arpulai tarik unai biang arajar apsan. Kanika kenhun yele kai bala lam khmat du ba Doni Rani kum u Grandmaster u badairu u President jongka Mako bat uba Baram Dor Kharmuti kum u General Secretary kalapha khadarngot ki nongyele kai bakanthop ya ki nyongot ki senrang bat sangot ki kenthai hakabaki la yokhor laipu itli ki takmakser nyautli ki takmarupa bat nyautli ki takmarnong bat yoraru ya kakardan ka basaw na padang ki arpau tli ki jela ki balai simbenta ha kani ka lumpung yele kai. Containers. Sampai berak sini mah. Long live MSD! Long live MSD! Long live MSD! Long live Mako! Long live Mako! Long live Mako! Kakerteng jonga kedai I Lorenza Songtiang ngasong ngasa po like kor kantonuman but ngadai ikhna by Julia kai ki martial arts but ka sports ka bangal shimenta kedai ka kickboxing mo te khandiat ngan karen halor ka jing shimenta juni shithe ha ka baning kong nga aingo yu play ula don ringkat bangi nadu ka bangi mi nang ni na po shilong hadu bangin na po shithe po pune but hadu bangin dawan phai shane biang sha lashnong lajong but ni so sarong shibun ba ngi yo kikmi kipa kiba support ingi kiba kershan moy ka jingle jungi shithie wat la ngi klem syam la yo jingarap na sarkar hendai kila kershan borba ban yo ban pha yang ngi kikna shithie sha kajaka ka bangile shimenta but kajing sungu kali rusha ka Meghalaya Association of Kickboxing Organization Mako kebelaseng nadu usnam khat khandai spa khandai punriu but kadairu ka first kickboxing kabarem dot tam hang ni hapo state Meghalaya te kajing songo kali cha ka association ringi bakala pelat yangi khana bangin yo ban lishmentash kini ka championship te ka championship ka balalong kadai hapo Pune but ka kerteng jo ka championship kadai ka national kickboxing championship jongsnam arja apsan but shwa bangin let chekene ka championship ni dashajit na ka state level ka balalong hapo light core ka 28 Meghalaya state level kickboxing championship arja pusan barang shulong mentau snam but hadin ka jing sha jit
na katay ka state level ngila sha ngiyo kalat banlet ka national but kajing khur medal jong ki khna kalong life weight li ki gold medal nyaw tali ki silver medal but nyaw tali ki bronze medal te kumala khur da ki category ki prepare haki events ki prepare kumju kentairu but chenrangru but tang artali medal ngi duna bangin poi haka third position overall India te ki states ki bawan prepare ki don hado shi kanum to shi arpau kli ka ki states ki bawan nakaleng India ki bawan shimenta hakani ka championship but kendiat ngan batai shapang ka jing lekai jungi shethe ngilai lekai but kiwe ki states kum ki bana Kerala na po Rajasthan na UP but kum ta ter naka state Meghalaya ngidon kumba khat arngut ki baile shimenta but nakini na preng kini khat arngut anda ngila poi shithe ngiyo kalat ban shibun tali kita ki events haka ring sport kumjuru haka tatami sports te ki sports haka ring sport ngiyo ban shimenta kum ka low kick full contact K1 nang ta hapo ka tatami sports pat kum ka point fighting ka kick light but ka light contact kumjuru ka musical form ni yo let south santali medal way briwen te ka goal kum mga long pi overall events kum jo karing sport ba tatami ka long life weight li goal nyaw tali silver but nyaw tali bronze ka keteng jonga re jing tialin warba te nengkong ngai kublai blai bla dalam kat ni tinggal di jongi but kumjuru ai chung kublai ai kran master jongi sa doni rani bakrama ing la ra ben yo ikene ka kickboxing ikene ka Meghalaya mo te ida dalam kat bangi kelentia jongi nan ubana nu Shillong shadu sha jakala ka jongi sha Pune Maharashtra but kumjuru ai kublai ai sa Francis Miss Lorenza ibla dalam kat bangi but kumjuru jong salam saparem iba long ikuchni which I mean si mengi man lakapor te kumjuru me ipa jongi iba I mean si mengi banai daka bilong ru ta belong ru ka strength mo kumjuang mai ai boring iban daka sabar ngayo medal lightly ki gold medal but pamlang rak masuk mo banyo ki gold medal ngi habanyo kun kadika tough games bangi la yakandu te ngada ka kick light contact but full contact tatami sports akali but ring sports ala kai koe ki openan yang kedua bana Maharashtra Kerala dan kue state kumbai state ki openan style bun experience mo kira dan kidan kibala kam trim kidan bun cai ki openan dan kibala kam trim menyengi kalau kam ta bun states ki tak ki openan lagi bun ki long kam tai kahai da ni kahai ki hai ta ki dekat di kamjang ingi kasi kamengkat di kata ki hai ta kamjang ingi ki dekat badang ban sokro kam sokhira ban eru kam hira kam long shubiang pat kahai du gadai gide kawai gadai na ka jing confidence jungi ban ring gadai ka jing gadai ka jing smart jungi ban practice kata sakawai ru gide ban dan bekata ka aim mangin poi bisha thong pangkatai. My name is Jimmy Inongplo and I study in Government Boys Higher Secondary School Jowai, and I would like to thank Sir Ferdinand for guiding me in sport and Sir Dhoni but Sir Francis but Miss Lorenza ba langai la guide yang sekani ke sport la take care ni la ste the kani ke sport kalong batof bahang ni la kendo ba shibon bahagi opponent ste the la don injury ro injury babon la pang kechat la pang la mi snap khot ste da kalong batof bah da tangi shu push ba the banyo ya ka banra nam ya ka Meghalaya the tang sa artli ki goal ni la miss the next time we will try harder to bring honor to Meghalaya and get third place. Te ngala lekai haka tatami sport tangka full contact but ka light contact and in ring sport I play
K1 and full contact. The la don injury swa kedek ka tatami sport onda la poi kering te la week te la rem ko we ka match tem lai tang la job sa ko we second la one ka experience. It is very tough. Yeah. So what is your next step? Huh? What is your future? Future te kwa ban like international tang arsin license. Ta ka kateng jonga dari reward mikilong do nga songsa halat halbo jowai na Kabupaten Hill District ngade i student jong e Ferdinand Suchiang ngade i student jong ka ngai lek kai gini martial arts sports dah kani ka benta kani ka national levels ngalek kai gini ka kickboxing tan dah kani kickboxing ngalek kai kumba South League ki events ngalayo ya artli ki gold but artli ki silver hakane ka fight yo ya ki gold medal artli dari kini ki light contact but kini ka light contact but ka itu to ka ka point fighting aklet banga kendo but tu ga national itu ki opponents jonga ngalaklet kai na ka Ega States ang boy tharai na Kerala tharai wa damar nga bun singa concentrate no ka games nam jubo rai ke ban na ban nang tai ban na nga subo bai ka concentrate jonga detang bal kai ha games but ya ka artri medal sa ka silver medal nga yo ha kanika musical forms nya idang ya bun kumba nek tak itu kumba shpau ya long kumta shpau ngut akangut ya persang bal kai ha kat bala kat gijing praktis pangalayo kapal bangat praktis sa jowai kani ka national events gam slam ha ban bandrung ha po ka sports intala ngadal laisau sistem kumta malas tang ban ngadai regular sports person jongka wushu kanika nangta ngalai kai no tiba kini game segi bangala hiban lai kai kum ka jut kini do bat ka nika kani timan ngalayo kani kesing do nakong bangalayo ban lai kai national level sa kanika kickboxing nangkong ban lai kai kanika wushu alai kai kanika ka wushu ha ka national levels la asing ngawan lai kai jo kan national levels jong wushu naman ka wushu kalong ka ba game ka top the game kalong kam na kini sports ka ba ka jingsham jonga ka jingjonga nakata ka yo ka ngala job ngala rem final yo solo medal sa kanika national jong kaji kinido tabala long national arjat posau Shillong angta hakani kliman ngala yo ya medals hakani ka kita jong kanika kickboxing hakani ka games kini sports ka experience bon ba kaweng experience ba ka jingle kai ka experience ba nga sim nungkong ay kaduk nungkong kadai ka ba nga kumtaw sports persons nga kaduk bon ki jinge nga kaduk bon ki lagi kenon ki jingim jonga akan jing la kai sports nga syam mi kendo bat bon ki opponents opponents nga syam nga sai syam bahaya kata lessons ne kai apa ka bang rem nga syam kata lessons apa kan job nga syam kata lessons nga persyang bait ale bha akan ka kam sports akam tam akan ka experience taka along by kumbalai national jinge tangi syam bait malang agno ka kam agno ka sports tangi jinge ma hakudeng ka jinge linti kam tam ngai yo bha kanika jinge kanika national levels kanong kong do ka de ka financial assistance apor bangalai news nang ngalai kambun kini ki national levels kat ka bangala bagi jinge nga sat kendo bha kam tam kanika financial assistance tabar nga mi na kajing ka produk bon ni ki sports person ini bait na kajing ka produk ki ina tangil laban len apa ka Meghalaya ini na kajing ka produk no ya kajong ka sports dengan sekim do bha gini tang ba ka jingirap jong ki jing SM jong jingirap jong para jor jong jingirap jong hamtam i Feden Siang ibedai i coach jong ni stay Western Hill District ba sat coach nga man lagpor bal ay nga gini training ka babyang bal ay nga gini ki ay ka chidon kam agapor mga national ru dai mai dai ba ay mensim ay bor ay ban ni kendo bat kita gijing
abang ngasih mijing nga phone nga sa phone nga sa call seperti nang siang coach ni dan sa ya discuss lang bat i imju yang nga iju ai ba nga kebensim man le kai bha pat kia ka baar pat kene ka jing ngai kendo ha bong bang inti dai ka ketu ka ka universal problem ni ka jing inti mungkin andai da ka jing don jong ki leaders jong ni jing don jong ki leaders ki bayala mengi saka ni ka national levels berkuncu itu ki state levels jong leaders jong ni bayala mengi da jing don jong kita di kamyo ka jing sup Abi, keting jo ngari Francis Songkyang and ngari Wenigi Players Association, jo Mako, and I've been participated for a long time since I was a small kid, so I'm the most senior here. So my experience over there was very great since we have achieved good medal. So we have strive, and I would like to tell you the stories that we been there was very hard, and since some of the students don't be kena kiba iron exam don't be kena kiba ya lingba jing babun mo nomor ba ya kiba kemanta maki ki dan kibam dan pisa ki baduk bapli ki jinjar benwan sini the from kita ki dingar ki bun mo actually there was a representative from Nila Yelechiche but the coach since our coach has some personal issues on Assam, so he had to come back. So since our coach came back, so I represented as a coach since I'm the most senior student over there. So I'm myself. I played and I was able to back Santliki medal for event of kickboxing. Yes, gold medal. Yes. So the total student bagi year 1 idon Kalarngon, and all of them were able to back medals. So the total amount of medals that they back, they had like Kuwait League gold, Nyaut League silver, but Nyaut League bronze. Siap akan po pag sungo yaw black na tanda ini nang dicai nado ni tay na nagoti hado po na silong dayo ay gamit gapat panang wasal baraban sugi da po suga kani silong nga pati yung nga to ku nelang sana nagisnong bailong namano uwi na ku porlok yung nga wa mkp yung o walay yele ki kam gini jai kickboxing dengan rawan sport lang aki na por jawan imsen ay bor ki u lagi sekman ak benta kamu baki ang norki ini por ngayo yoong delang mo gini man be man pa ki wana yung nasem yung ki wana sport na nado nago tibanto iki hado po ini hasilong yoong ini por kwa o pechat katukan ni na yaki nong ikmar jong i kamu ije sport ngayo bon sen ki kana angnor ki honrei do lagi manam yo ki pisa ki bisi do jigremen ki mem yo ki yele ya kete ki angnor ki nga banjuro ya ki buru rujum pangle ki ha ki em bisi sanga pai phai khwat cha kini ki khunguru khulu ki wa angnor hagi kam sport kana wa yo laki aginu ki kam pasi wa ki angnor ki